Unong mi khamat kalyang Persha Voice of the People Party VPP na North Shillong uba Adelbert Nongrum ha kakhat artarik no pra ula kentu ya ka sorkar jalla bakan hukum ya kitanat sorkar bakan shimkhya ya la ki jong ki nongtre ki basyong basa hapo them yo maulong them motor khnang ban lait na ka jingdon kam ban bha sa iwe point saw akar ka jaka pathmu ban pen kenria ya ki haba a jingkran uba nongrum ula ong ba uai ka jingmenjur ka bapura bat ka jingkran jong usembut menteri rangba ka jela uba prestun tensong uba ha ka khatwe tarik balala ula penpau baya ka ni ka jaka an MIT shakilais pa sapu arteli kilong yeng harija na them motor hakani ka janmit ngadon hapo riwai kawai na kasinong ka bahap apo punsla konstituensi hoy nga jngai nala ka jong konstituensi nrei kaman siem baka jemut ceperkat ka jonga kadon ringkat na bangan pendep hok la jong kamram ka deiti par ka jingkit khri nga kwa ban kento kini alok statement jong I honorable minister honorable deputy chief minister ba prestun tensong halor ki issue jong tham yo mulong ngam kwa ban kento jing sisa ngam kwa plut kai ka por ngaru ngam kwa plut kai ka por nga kwa ban pensai lightly artli kalong ka ba ngam ya hap satya ndai kawai hoi ngai hap artli kawai galong bakiong kenyo VPP nong elam jong VP wanum yalam bakla bat watnum le kai politics lenga ko ang pengken mau baka VPP lanu kanum yalam bakla yo pai ba ndegi ko ban ong tane kawai baka jingkha jo VPP umdei namar ka politics umdei tanah ka banta ka politics umdei namar ka policy tiga baar ngako ang penpal ba kajaka kadi kejingin lanis life namar ka daw kani kadi kecing im kecing yap nam tak lawai jong kilong dian ki paten kabar kabang ko penpau ba person yong ba I don't have time to explain tadi ba person ni deputy chief minister ba ru chairman jok HLC ada ma pp ong bamdon por te menupat bansim ban ta ka por jong pi ki seng balang ki ong sapan RTI ngaru ngan yai komit ya ki pai ba bangan yai budin na kadai madan na kadai po assembly namar kani kamut bangalong communal ni ngalong lani ngasu na ni isi ya ni wei pat perang song mereka no jing isi ngai gablong ka condition ka living condition joki kalong very pathetic tanggi bai I kilaban sotho kanu jing isngai nam ta jongki tikari ka kamram jonga kum khupa jong constituency bane khon nam ta jongki ru un humanitarian ground bade ban penkarya aiki namar khel hazar kamdon ba jing khapnya kalong ka ba shirkhai tengai ka jero ya sarkar bakala sim ne ka banta henrei ka jingkli par kalong manta balai pihak anda ai kerpang ita ke caka balai ya employee jong municipal raj municipal well done government MDA hendai tang ni ko pat balai pim ai pat ikini ki department other department shaki responsible government department quarter bakin shift ki shaki respective quarters lalaj ban ai taka si ka 1.4 acre kata di ko tiga bang kuat pun pau hani ka por pi kawa ngasoi hapat bi ba postun kalong bai ong ba kani ka jaka ngim sim la ai na ka banta banong try ki ya ki nong song tipo than yung mulong kadai ndai ka jingkli pa ru kalong balai ba pi hap hoi kan nong try ka municipal ri balai pi hap ban ai pa ene ka jaka pi ai ki municipal employee klabyang ai ba ki wi ko quarter kin sim jig hi ela ki jong ki employee ta ko an phai pa chou we na preng ki muktiar hi ni ki khniar sing ka jing ong ka jong I ya ki artli ko we kalong ba don ki ba balan ki ba basta ki ba patay start ako ba upay ba on bishar manu patay start manu balan rengo ong yepi respected muktiar nice mo start ba mdadong kami ru pini kai school nitip ba ki galang transfer hey ka trikam henrei kamut ba pi ki kintin jepi pensuluri government ba dei tang kanon schedule area ba dei ka European ward ban lek ka bamon ka sarkar ka dei jong pai ba kanumla pan lek ka umon bishar pai ba shopping sim ya karai kawai kata kaba arpan kaba I respected muktiar yong biang ba ikentu ya sarkar ba kadai ban maintain ya ka MPDA Meghalaya Preventive Detentive Act pitip ba ngitip ba ke MPDA kumlo kadai ban trikam haba kum ki ingin ban trikam retang ni kawai ngas ko banong ba no law on earth can prevent even you muktiar wanum long kadaw ba pen long kadaw pantang yo kondok jemput ngas ko ban ong tangkata kaba lai ka bang ko ka bakadu ong ko kentu kerpang yak selong times malai ina ki snam sikisnan bar ngaju penong kam hiru mangai ladi manong bakam mdei penong kam su kentin tham mdei penong kam su kentin manong super colony harijan parishat colony
lani ka Punjabi colony henregin hapan penlong kambek bagi day ki nong song snong hapo thang mulong khanang ba kanuman ra ya ka jing stu bakla baka je pher jumut lani ka je pher jai penriu Kumban syupen kan mau, usembut Menteri Rangba Kajala ubakmi ya katanat kampo ying uba prestun tensong, ha kakatway tarik no opera ula kentu ya kalyang persya Voice of the People Party VPP, baka day ban kiar ban penkela kam politik ling ba kamat kabayade baka jing temu penkan ria ya kilai spa sapu arteli kilong ying harijan na thamyo maulong, sya kajaka balalong try da kasyulong Municipal Board SMB. Kani kalawan long shisngi hadian ba kaseng VPP kalapan pau kajing persya ya kajing shimra jong ka sorkar ban baha syu sa iway point saw akar kajaka na kabenta pankan ria ya kini kilong ying harijan na thamyo maulong. Uba tensong habakran sya kilat pathai khubor ulaong kitu kinongyalam kibakan thok persya ya kajing shimra jong ka sorkar kidai kibayale akai politik. Kani kadai tangka kam yale akai politik klem datip ya ki jing shisha baro, klem datip ya ka jing don jong kilong ying jong katay gajaka. Kumta kwa banyatai niya bat ban pendot por ha ki bakum kini ki jat issue. Uba prestun ulaong, watle politik ya ka bamdan jingmut, balada don kam ya ka jing pensay halor kani kaman, ukhot ban wan ya kundu ya ba batay benya. They are playing a politics. It's a political game only that they do. Without knowing the reality, without knowing even the actual numbers of the residents of that place. So I don't want to debate, I don't want to waste time with this kind of issues which they raise. Number two, when we say we need additional land of 1.4 of 1.5 acres, means this land will not be transferred to these people. It should be transferred, it should be handed over to Shillong Municipal Board. Simple. It does not belong to them. This land belongs to the Shillong Municipal Board. That's what I'm saying. Don't play politics unnecessarily. If you need clarification, come and meet me. I will explain to you everything. So you can't just mislead people. I think enough is enough. Balikin ya keren hakatakulti. Ban persyang ban persutu baklayo pa jong. Ngong pi hangno bengi ong bengin aja ka ya kitay. Ngong pi ka jakagin aja ka Shillong Municipal Board. Berarti Shillong Municipal Board kan selek ikut dan kam kum kinong trejo ka Shillong Municipal Board. Dan rei ngong pi ngai ke statement joki. Hana balada phimla menta IT hangi ka VP. Kai ka bikin lek maki. Habaki brio ki bom tip tangu AUB, klep tip ya kemudian kedau. Ki persyang ban persutu baklai ki bai ba ki I think enough is enough. Upai ba ngatrai usutu ba kita. Tengah kerpat ye kena leaders, but kim day ban sutu bakla, but kim day ru ban mislead ye ki pai ba jong jala jongi.